Kumshi bentaban raki yaki do wa ki badon hakajilla ka Tnat Fisheries ka Wanrah da ka Garo Hills Regional Aqua Fest 2023 kam World Fisheries Day. Hakanig jingpen I yaki do ka ki bana katay kathan ki nong rep ki nong sengkam lajong bat ki nong shong shnong ki thao ki Wanrah yaki do ka ki ba ki lari. U Thomas A Sangma ubalong ulampang kaying dorbao thao an ulalong kum un kongsan bat ha ka jia kran jong ula penpao halor ka jingdon kam banri do ka ha ka jila khnang ban kentiu ya kayo ka kot. West Garo Hills District ni Progressive Fish Farmer Saksawa one District Administration Aro manina manaya cholko nanina dentang mancha matela. It is indeed an honor and privilege for me to be here on this joyous day where we take this Shiben taban kan mau yaki ars nem ki